Atau fitip ne em ya kani ka jingshaba ka jela jongi ka Meghalaya kadon haduk palat po lak kinong thebut. But naplan jong gini la ong ba haduk nru po san person ki khon samla ki young generation. Iba hakarta khatpra haduk lai po san snem karta. Kaba pen I bagi khon samla jongi kidon ya ka bor ban pen kala ya ka lawe jong kari bat ka jai benru jongi. Henry ka jingkeli ka long yano kin ngin jit ban pen job ha ka election. Lakin jit ya ki candidate ki balat teman ki balat ya ka san po san snem karta ne kin jit ya kita ki wadang klan kamet. Kini ki reta jong kini ki khon samla ki balak ha nado usnam khat khandai po hunyo hado usnam arah ja khat ar lakhot ya ki generation Z. Kani kalong kata karta ha ka baki rangba ki ong karta ka barang khlut ka snam. Om don kono ka jingwit om don kono ka jingkwa ka ei ka baki kwa ki le ya kata. Kani ka generation lani kani ka pateng ka don ya kata ka bor ban penjob yano ha kani election. Kat kum ka records la ong ba la dangi phai sha kani ki election jong ka USA house nam arhaja arpau kini ki jo ki generation G kila penjob ya Joe Biden. Pat kat kum ka survey ka bala penlong ba kini ki generation ki interest bahaya ke election. Karta nando ka khatpra hado saupau kalong karta ka baki brukis ngot nat bahaya ke election. Kini ki jo ki generation ki laban penjob yano. But kadon ha ka khti jong ni ki samla jongi yano kin penjob. Ka jingkeli kalong ha eken ngin shem yakini ki khon samla. Ka data ka ong ba yakini ki khon samla ngi lap ban lap hapo jong ka social media. Saupo person na kini ki khon samla ki ong ba ngi yo ya ka updates ha ka jing debat ka election ha ka Instagram. Arpa 100% ki ong ki yo na po jong ka YouTube, but tang khat new person na po jong ka Facebook. But kita kiwei pat berang sa ki yo na kiwei pat ki platform jong ka social media kum ka WhatsApp, but kiwei pat ki media. Mana kani don away unong kren hak election u ong ba kani ka party ka bathamai. Ngam kwa ban nyaw ya ka kerteng jong ka kalong aktif tang hapo jong ka social media. Henry ha ka jingkisha kim long ki ba aktif. Henry ngan ong ipi ko ki khon samla. Kumba philong aktif hapo jong ka social media tolong aktif ro ha ka porthei. To mi shir hem ha ka ta sngi ban lek ban thep ya la ki jong ki word jong pi. Menta ka jingkeli kalong yano ken kini ki samla ki thep ya ka word ka jong ki. Kat kom ka survey ka bala pelong politically ki ong ba khat khandai person na kini ki khon samla ki pe ya ka issue ka ba ka tukau party ka wanra. Nangta khat san person pat ki ba pe ya unong yalam. Ki 4% pat ki ong ngate ngan lek kat sebayalam in Mei. Kat sebayalam ipa lene kat sebayalam kita kirang ba jong ke yeng kasam jongi. Si 4% pat ki ba pe ya ki paradok prasnam lene ya ka jai penru. Si 4% pat ki ba khmi ya ka jinglong aktif jong unu u candidates u batang samla. Henry ki ba bon pat ki sujano tangkum tu. Don ki ba ong kumne ngate ngan thep ha unota. Don ro ki ba ong kumne ba ngate ha gas ngilibut ngan le shangkai ngan mlik ban thep bot. Ngan le yu penut kai ya ka por janga ban thep ya ka bot ban penjob ya kiwei. Henry nga kwa ban batai phi khendiat ya ka jingdi ba kane. Shubo menta phi shong hapo jong ka wei ka kali. Kata ka kali ka ba phi shong ka ploding. Pinle kumno. Ban ren set lene ban jam shabar jong ka kali ro fimla. Phi ha ban shong hi hapo jong ka kali. Te finle kumno ha ka por. Hatu fin ong ba ngate ngan susong pai kai. Lene ngan susong kelan klik tiang ni. Kata ka bom lawan long. Fi haban le AA. Kanang ba kata ka ding ka batang ya kata ka kali ka ba pishong kan lipno. Bat sa chisin kata ka kali ka ba pishong kala ban gelami pi sya ka jingsuk lene sya kata ka destination ka ba pi kwa ban poi ha ka jim ka jampi. Kapor kala day na kam ta jongi ko ki khon samla bangin pengkalano ya kata ka mindset ka jongi. Ngim day shu ban shu penleno ya ka word ka jongi. Ngaru ngalong uwe na pleng jong kita uba penle no ya ki word ka jonga. Hot nga ongken ba ngam yo ya unu candidates lene ya unu unong mikmat uba nga shon khmat banjit kum unong yelam lane kum uta ubala ban yelam ya kari bar ka jai ban ru jingi shaka jingpha. Henry hakum kane ka kenti ngalap ya kum kita kinong yelam ki bala ban yelam shisha ya kari bar ka jai ban ru jingi shaka jingsuk. Namar kata nga ong pi ko ki long kmi long kapa fi don ya ka bor ban pen kala ya ka lawai ke jong pi ya ka lawai ke jongi.
Gidon shibun bagi isu ki bangidon kam banyakran. Henry hakane ke benta jong ke jinghikai jonga nganam kran pang jong kita isu Henry ngan sujer kerteng yaki katto kat niki isu ki bangidon kamban puson ki bangidon kamban perkat. Kajing dawa kajing khang ya ka CAA nangta kajing dawa ya ka ILP nangta kajing penrung ya ka ketin khasi jongi hapo jong ka age schedule nangta kajing penbek ya uput usam jong kajela ka jongi bat kiwei perkat himapi mano banot bangkran ya kini benta ka sorkar jungi kala fail banle ya kini benta kajing penrung ya ka ketin khasi jungi hapo jong ka age schedule kala poi hajing khang tang manrung sepo jong kata ka khardap Henry tang namar jong kata ka jingya sngewbha jimut bakan rung tang ka wei ka ketin ngi sakut no haju ngi longkum kita ki khon tham ki bom ailat ya ki wei bakin kiu yala deru kim kiu ya ki weru kim ailat ya ki bakin kiu ka choice ka de ka jongpi the young water the choice is yours lada fi de ki khon samla ki bala don ya kata ka hok ban lek ban jet ya ki nong mi khmat ki jongpi na kentu ya pi ko ki khon samla ko ki longmi longpa tu ya mi pajba shirhem haga khat khandai tari jong une ubanai ban lek ban thep ela ki jong ki wor ki jongpi ban jet ya uta unomi khmat uba phimut uba la ban wanra ya ka jingkala ya ka jela ka jangi om kita ki nongmi khmat ki bathrang ya ka bor bar ki bathrang ya ka pisa Henry kita ki nongmi khmat ki bathrang ban penkentiu ya ka ri bat ka jat penru ka jangi fila rawan ong ba ladangan pep tang manga tang siwot kan jiayu kan kindo nong ayu Henry ngan ong PM pimdei ban lekumta menta lada shi hajar ngut ki ba perkhat kumapi kan jiayu ngan ong piba lynba jong kata ka shiwor ka jong pi kan wanra ya ka jingkala ya ka ri bat ka jat benru ka jongi shijau jong kata ka word ka jong pi ka kala shaka duriau ba mano batip yo don balet hok don le se kishnong ki barat mu ban le da ka bor yo le se le da pimle ban thep ya ka word ka jong pi on thep no da ki we shaka ta ka party ka ba pi pimmon namar kata ngan ong pi ko ki khon samla ko ki longmi longpa wana munut ya ka ski jong pi khat khandai tarik to mi pajba mi shirhem ban pen I ya ka bor ka jong pi ru pho san person ki de tangi khon samla ka ri ka jongi ka don kam ya pi ka jingim ka jingyap jong ka ri bat ka jat ben ru jongi ka don hakti jong pi ko ki longmi longpa ka jingim bat ka jingyap jong ka jat ben ru jongi ka don hakti jong pi namar kata nga kerpat pi ko ki khon samla ko ki longmi longpa to mi shirhem ban pen I ya kata ka bor jong pi ngim de ban shu ang tang hapo jong ka social media Henry ngin de artat ban pau haka prothe ban lit dala ke jongi ke jat jongi ban thep dala ke jongi khiti jongi haka ta ka sembol ka ba pi kwa ban wanra ya ka jingjop shishangan ong pi ba ka ri jongi kan kala lynba jong ka jingwor ka jong pi wanra ya ka jingkala take part and be a change you wanted to have ngim sekendo pia ka vipar ki video tar hadu ka kapor bye bye stay safe